Te paralok baroh, ha ka 5 tarik u bnai May 2023, ngi mih da ka flight kaba 7 shiteng mynstep napoh Guwahati Airport ban leit shapoh Kolkata kein. Te 8 shiteng 9 duna, la poi Kolkata. Next flight ka dei 4 shiteng. Ka jingmut ka long ban ïa shong sah ha airport ban ïa ap ïa kata ka flight kaba jan miet 4 shiteng. Te ma ha 3 tarik nga ïoh message na SpiceJet, ki ong ba ka flight jong ngi ka la delay. Ka delay da katno kynta? 4 kynta. Te na ka 4 shiteng ka poi sha ka 8 shiteng da miet. Naduh 8 shiteng mynstep na Guwahati Kolkata ba ngi la poi, haduh 8 shiteng da miet, 12 kynta ngin shong sah hapoh airport, la sngewthait kein. Te ngi leh kumno, te nga ong to ngin ïa book noh da i hotel iba hajan airport ba ngin shong thait, jah thait, sum sleh kumne kumtai. Ïoh leit bam shabar ruh kumne mo. Te ma nga bad itu ba leit lang la ïa mynjur ban leh kumta. Ka 4 tarik nga la wad hotel kein. Te nga wad hapoh Google, ki website kiba pher bapher, kiei kita ki hotel kiba hajan airport bad kiba duna dor mo. Namar ngim sah, ngi shu shong jah thait baroh shi sngi. Te leh ïa un pynlut pisa kai than ruh. Te nga la peit ta ki dur hapoh Google, hapoh internet, ki tnat ba ki rooms mo. Te nga la sngewstad, te nga leit online, nga OYO, kito ki agoda.com, nga peit na kito kein. Kine ki online platforms ki ailad ïa phi ba phin book ticket, ban confirm, ban siew. Bad ki pyni ïa ki dur ruh jong ki kamra. Te mano kumno, discount ruh ki ai. Te jayu nga leit napoh agoda.com, nga la browse na OYO ruh, ki don jingïatei nga tharai. La book kein ïa kata ka kamra mo. Te kata ka deal kaba ngi ïoh na ka room kaba 6000 shibit, te ngi ïoh noh 1200, 1300 tai. Te la kmen, ki dur ba itynnad, ki reviews, nga pule ar lai tylli ki reviews, ki biang. Te nga leh kumno? Nga sei ka card, te nga book online lyngba kata ka agoda.com. Te mar shen dep book, nga la ïoh confirmation ruh, te nga la ïoh hapoh ka email ID ka jong nga ba ong ba your room is confirmed. Te la kmen, to la dep kam. Ha ka sngi kaba wan, kata ha ka 5 tarik, 3 baje mynstep, ngi la mih nangne napoh Shillong. Dang dum, te ngi poi airport kumba 5 shiteng, duna ei, mynstep mynta block mo. Duna, te da la poi hapoh Kolkata Airport, da la shim tiar kumne kumtai, kaba por 15 minit. Ngi mut mih noh kein hapoh airport Kolkata ban leit sha kata ka hotel kaba nga la book ha ka 4 tarik da miet. Te la ready, la ready kata ka screenshot, kata ka email ba la confirm kata ka room. Te nga ïa phi teng teng, namar la khie dang step ha katu ka step mo. La thait, la kwah ban poi noh kata ka hotel ban kumta mo, ban shong thait, ban jah thait. Khlem thiah te baroh shi miet. Ka jingshah thok kaba nyngkong, wat nym trust ïa kito ki taxi kiba mih napoh Kolkata Airport. Katkum ka jingshem ka jong ngi, namar ba tang 5 minit phi shong taxi, ka shu cross tang ar lai, ngan ong no, ar lai, shu khut tang ar lai sien, tang ar lai tylli ki surok shu cross, la poi ita i jaka sah, 400 tyngka, u shim ta driver taxi. Te la poi ta hotel, la shu shngaiñ, to la biang, la rung kata ka entrance. Ka dum ha kata ka entrance ruh. Leit ïakynduh ta receptionist, ka pyni ta ka bookings mo, la peit. U ong, "Your booking is not valid. We don't take online bookings." Hangta nga thap khlieh, la wai, shu ong. Te pisa ba la dep siew 1200. Te nga la ïa nia, la ïa kren. Pei ruh ym pei. So ba ïa ngi u mut ba ngi dei nabar India. Namar ba ka dur jong ngi, kumta mo, ngim da long Indian than kata ka look ka jong ngi. Te u ong ba na hotel ki la ong ïa kata ka online platform agoda.com ban weng noh ïa ka hotel ka jong ki. Te u ong kata kam dei ka problem ka jong ngi, ngi ïohi ka hotel ka jong me, ngi peit ïa ki dur, ngi book, haba ka don hangto, te mynta kan dei ka problem ka jong ngi. Naruh ma nga la thait, te paralok jong nga iba leit lang ma la thait. Te nga ong, okay to, min leh kumno? Me lah ban ai kamra ïa ngi? Kata ka jingsiew la dep siew mynnin, to sa ïa peit hadien long em sa. Hana phin hap book kata ka kamra kaba thymmai, ngan ai discount 200 tyngka ïa phi. Te na ka 1200 ka dor jong ka kamra, u ai 1000, phah book noh hangto namar ba ngin ïoh noh ïa ka kamra. Te nga ong ngan leh kumno ki pisa ba la dep siew mynnin online. Te u ong, hap phone customer care. U ai nga kata ka number phone customer care, nga phone ïa kata customer care. Ka shim por ba ban connect bad u briew ban ïoh kren. Hadien 4-5 minit sa ïoh kren bad uta u briew napoh ka agoda.com, na u ïoh tang ba tang la ïa kren bad uta u briew ruh um pei. Kren phareng ruh da ka accent kaba shym dang shakri kaba ngam sngewthuh shuh. U batai pynban shaphang uta u regional head, u mrad u mreng ngam ne ngam sngewthuh. Te tang ba u ong ïa nga, sa wat khuslai. Ngin sa kren ma ngi ka hotel, phin sa ïoh ïa ka pisa. To kren noh, to ong okay sir, let me put your call on hold. To ong okay to. U buh on hold katno minit, tip 10 minit. Nga la shu buh ïa ka phone halor, nga khlem disconnect, loudspeaker, hadien 10 minit nga ong me leit wad shaei, nga la shu siat tang ba, phi sngewthuh em. Nalor la thait, nalor la dom. Te, no. Uta, u khlem lah ban ïarap ïa ngi. Namar nga leit sha reception nga ong, peit nga la ïakren bad une customer care, ka long kumne, ka long kumtai. Kita na hotel ki ong em, kam ïoh call, kam ïoh ei. Te ki ïaleh ban phet beit kein na kata ka jingïakren jong nga bad uta u customer care jong kata ka agoda.com. Te ki ïakynnoh iwei iwei. Phi sngewthuh em? Ka poi ka por ba nga la sngewthuh kein ba ym poi sha bneng sha khyndew. Man khraw ki leit noh sha kamra, ki leit sum, ki leit tah khmat, ki leit shong jahthait noh. Te nga buh noh ïa ka phone. Te nga leit kren biang hi reception ka hotel, kita na hotel ruh ki ong em, ne tai. Te nga la shu book noh sa kamra, kaba 1000 la ïoh discount. Ngi jahthait. Mo. Te kumba nga ong ïa phi ba shuwa ba ngan book ïa kane ka hotel nga la peit ïa ki kamra kein. Kaba nga easily ka dei ka jinglehsih kein. Basic hygiene, common sense shisha. Tang ba shisien ruh nga tang ha kamra te phi thap khlieh. Ka dustbin kaba phyrnai da ka steel, tang ba kaba bit ki um biak. Nga ong ki supari ne, ki shikhar ne, mi thuh thaw. La jlep shisha. Ka jingthiah ka don, te phin peit sha lyndet jong ka jingthiah ruh, ne ani ki, am, ki ñiut ki ñier kein. Ka pyni ba khlem sar, khlem pynkhreh, ym don room service, ym don ei ei ha kane ka hotel. Ka nep khlem ïa nud kup, khlem nud siang, khlem, nga ong, shu long tang ban rest shisha te kata kamra. Ban, nga ta ka daw to sngi nga la shu pyrkhat hi nga ong ba shu ong ma ngi shu rest baroh shi sngi ha kata ka kamra. Hynrei ban ong ban thiah te la phet, tang la ba lut pisa. Te, kaei ka jingbieit ka jong, teng phi kwah batat ruh, tang ma, 1200, 1500, ym dei ka batat, hapoh online lei pyni kaba 6000 ta ka kamra. Ka dei ka jing pynsiklai kine ki company kiba pher pher. Te, hadien nga la sngewthuh ba ka dei ka jingmut jong une sha hi. Nga trai la ïatrei lang bad katu ka agoda.com, u trai hotel, ban pynshad syrih ïa ki customers kiba wan. Pynshad syrih ïa ki customers kiba wan, ban thok ïa ki, bad shatu ruh ïoh, katu ka company ruh ka ïoh, por booking online, bad kane ka jingsiew, lada ki la confuse ïa ngi mo, lada ki la ong ba it's not valid kumne kumtai, ma ki ruh ki ïoh. Te, ka dei ka scam kein. Te, nga ong, at the end of the day, ne khadduh, nga la leh ïa u, ki la thait la kwah rest. Te, 1000 1200, ma dep shatu ka kwah bam, ka ma ïa bam, ka ma ïa. Nga ong, lada ka ki leh sniew ki briew, ka jingsniew ki kan sa wan double. Te ma, ta kan, kane ka video ka long ban ai jingmut ïa phi ba wat leh beit kumba leh ma nga. Da pyrkhat sani bha, da shong, da verify, da check bha, da phone ïa kine ki hotel, wat kyrkieh, lane wat beit namar ba thoh, discount kumne kumtai. Tangba nga tharai ka jingim jong nga ngam trust shuh ban book lyngba kitu ki OYO Rooms lane kitu ki agoda.com. Em, na kum ruh em. Nang lah ba leit peit, ngam book verified beit direct napoh ka hotel mo, ban book kein. Te kata hi ka experience kaba nga kwah ban share bad phi. Ko paidbah baroh, naduh kato ka experience pat de, baroh shi sngi ïa shong hapoh kata ka hotel, te mynsngi ïa leit bam shane shatai. Ka Kolkata ka jakhlia bha, te hooid ki don kiti paralok jong nga kiba la leit Kolkata mynshuwa, te ki ong em Kolkata is very nice, Salt Lake City, kine kitai, ki don kiti kiwei kiwei ki jaka. Te hooid shata tharai mo ki dei ki dong standard, tangba kito ki jaka kiba ngi wan mynta kane hajan airport te ni da easily sha phi. Ka bam, ngi ïa bam hajan. Tangba da la poi 6 baje, 6 shiteng kumto. Ka flight, kumba ong ïa phi, la delay 8 shiteng. Ïoh message biang ka delay sa 1 kynta. Te na ka 8 shiteng ka poi sha 9 shiteng kata ka flight. Te ba don bok kato ka por ba la ïa poi hapoh airport. Te la shu ïa ba pynlut por, pynlut por hapoh airport. Ka checking kane katai bun kam bha. Te kumta hi, ngi ïaid noh da ka kjat napoh jaka sah, hapoh airport. Namar ka la shah thok tu taxi 400 nyngkong, ka jan bha. Ngi shu ïaid kjat shu cross kein na kawei ka surok kaba heh sha kawei ka surok kaba heh, ïaid kjat khyndiat sngewtynnat, phi tu ïaid kjat jan miet. Te ha kato ka por, la poi kumba 7 duna, hooid, 7 duna, 7 baje ngi poi Kolkata Airport. Bad ka flight ka jong ngi pat de kan sa mih 9 shiteng da miet kein hapoh Kolkata. Te tang katta hi paidbah, te nga kitbok kitwiang ïa phi bad nga ngeit ba da kaba sngap ïa kane ka khana ka jong nga, phin ym bakla, ne phin ym shah siklai, ne phin ym shah thok kumba shah thok ma nga. Te lada phi pat subscribe ïa kane ka channel, te ngan sngew lada phi subscribe, lada phi like, phi comment, kane rap shibun eh ïa kane ka channel. Khnang ba ïa kane ka khana kiwei kiwei ruh kin tip kein. Te tad ngin da ïashem biang ha kawei ka por pat. Khublei shibun.